bat thi ki badan lang hagani ka por ki pla wan khnang naga banta ban snow ban snap ya kani ka meeting ka bangila pen bai khnang naga banta ki jing pen sai ki mat ki jura jo ka party ki jongi bat kham tam naga banta ka by election hagani ka por naga leng jonga ka ba sedang kadai ka sin ka ban kong yanga bangan yo ban yang pat kumne khamat jong pria din ka election MDC ka ba ladak te kai ka ba lapen kala khongpong ya ki jingmot jing prakhat ki jonga bat kham tam jong ki babun balang ngathai ngam bakla ya kata hadin ba ki babun kiong ba kat bangadang ya jong san spa ti babu berbol ini yo hi kata kadai ki jing prakhat jong ki babun balang akadai ki MDC ka baladap handrai hadin balai nyoi ka result nayo sau kendai nyo lapen kala khongpong ya jingmot jing prakhat kata kalong ba sya sau si pelar ngam yo ai nang ta kuai si kentin ngam yo ai ki ba haki por ki baladap kadon ke jing ong ba hamau sinrot ladam don pisam long badile election kata kari ka sul jong ki babun balang hadin bangalamat ke jingai lanti nga prakhat igani gawai ke jing prakhat hamau sinrot jongi kidang don ki riu hok ngimdai ben nyopo kata kari ka banga ngadon nak ben sim ka jonga nagadagataw nagaliang jonga nga patpaw ka jingai kumlay sibona ya ki ba ke bla kersan rat ba amba phi it yanga amba phi it yano hanrei nagabanta kimat ki jura ki baka party kawanra hakmat jongpi tekene ka por nagaliang jonga ngam kwa ban kran sibon nga ham ai sibon ka pori kong aiban iblawan khamna jingai nagabanta ban ai jing pisai halor jongi kai ka banga kwa ban kran hakani ka por hakani sin sar ba kabor ka shong ho ba kam dei hau MLA kam dei hau MDC kam dei hau MP ka shong hakiti ki jongi laramangi ni ai ka bor yau ba a utau ba a undon ka bor laramangi ki ba ni pen her khat yau ba a u ba a un her khat kata ka dei ka rukom haka sar ba kum tan ka liang jongi ro hapleng ke jingai lanti kabangi persang ban small ho ba banlum banlang ba kibi sibon ki jing tho ki balai phojai ye president rangba jongi ba ardan milar ba samai kadang ke jing tho ye ki ba bon balang ba ka BPP kalong kumta dan ki ong sauru dan ki ong sauvier ro ter hari ngim small fair ya kata nama kumbangi ong kata nang syo kata nang dom kamut ka dinam trai sitom te ba be ye gini ngapor nakaliang jongi ni patpaw ka jing sngomo ka jingai kumlay ya piang paro ki balawan siya ka meeting wat la ka jing punbait kaba red ka jongi pilawan pat snap na kani ka tang ka thang ka dong khamtam na kini ki snong ki ba marjan hagani ka por kai ka banga don ban ong hakmat jong phi kalong ka party ka jongi kumba pio I nadu basdang ka sain haga nongrim ban ratun khong ya ka bamsap kata ka jing thmu ka jongi kumta apne ke jing trai hakini ki kindat sniam ki ba phi pilio I ila prasang banle ila ka jong ka kam hai bori barit jongi ila prasang banle ek ai ka babatam hapreng ka jing yai tan ki jongi kum ka party don ki ba kan tho don ki bo nia don ki bale kumne kumtai nim smo fire ya kata ni sania api ki pai ba ki bastat bapin ai ya ka jing kersan bapin ai ya ka boy kabor bapin ai khamtam ya ki jingmur jing prakhat kumno banganga ngan trai na ka banta ka jing bha jong pai ba hi namar kata tau hari ka por sai sin pat ngawana khamat jongpi habangi ong nin ratun khong ka bamsap kam dei ka bawan na ka jing priya jong play nongbu nong thau ka jing bamsap ka dei ka bawan nok soi kan open jot ya ka jala ya ka yeng kasam babam kroy ya kim nang ka salang kum tang yeng khama ka dongrem ba la kum no ni kai ben la ban rat ya ka bamsap ka bampong ka jala ka jongi krang ba ki long den ki jongi ki khon ki ti ki jongi khen long ki ba sok ki ba sai hakawai ka por nakata daw ngam le rai ban ong hakmat jongpi ngi dai ki priyo ki baduk ki bamdon nei namar ba phira ba fikirsan ngalong kum nei kum ngalong mata ngilong kum nei kum ngilong mata dai namar ba phim nyau ya ka jingdon ka jing am hanrai phim nyau ya ka nongrem jong party hakaba ngi thmu na ka ban rawan wanra ya ka jingkala haka jala yo le sai don ki jing sothu bakla na preng jongi ki pai ba ki bai namal balasya hikai bakla ki por ki bala dap ka por election kare ka por yo pisa bon ki ba prakhat kunta yo chispa yo arspa yo sanspa yo siajar yo baikyat kunta ter ari pai bai ka por election kare ka por ka bakentang
kani kapor ka ketang kabang ha penjit jauh nong mi khamat ubania sai ubania da na kabanta jonga jongpi lagi bakla ha kata kapor tamdai ke jing bakla jongno kade ke jing bakla jonga jongpi dai na kada dau bagi pai ba ki bai haden ke jing khat no jong doktor ki ejesin kon ha kapor ka basdang ka bai dang ya nanti don ki ba beng ki ba kho ki ba grok ti yi hanrai andale sedang tray ka kam uhun ki ba perto ya ki kam ki jongu play lo mon ban sim no yi chalade but haden ba play lo sim no haka sansar pai ba ni ha ban bujri da way pat komta nagaliang jongi ka party ni la pan snow sapi ki pai ba ko ba pitep bo doctor bat scammer bo udai uban sami bujri haka jaka ka jongi udai breu belanang lastat kumbo ong i barden udai political scientist naga daw udon ka kerdan udon ka man but udon ka jinglar udah ka banta ban tit ka khia ka shan ka jongi komta buki pai ba ki bai yo le se don ki ji prisoy ya phi hang ne hang tai ki ba pin be ya phi da kum ne kum tai ka shong a phi ban prakhat nam ong ba ale wan changi ya kan shan lang kum tam ta phi don ki khmat phi don ki skor ban pai ban snow kum ta phi don ka bor kham ba ma phi ki pai ba na ga ban ka ban jet ya kita ki no mi khmat tang ka bai ka ba ngat wa ban ong ha ka ni ka por swa ban put aba yi trai long kha yo ka ba re chwa ban trai long kha ya ban prat chwa riat lai te jong ret sa thang ding thwat ta sa jmo sa thu ala lela se yo khach so kata kata ka jong practice bi kinong tre ji tre nga ba marsen le prat long kha yo chwai ba hap tre stom chwa aba khadu hok ne December is dang ban yo yo ba ket ji ji jong yo ba ke ki so kum ta ter kani ke election ru kani ka jo ni ha ban tre stom chwa bangin yo so ni ha pan IT shwa mat ban sim ban yo ya kita jinu kam ki jongi lada manga mapi ngem don ek rakam sim ka jing trai sitom ka jing e trai lang na thai ngem manra yo so ba pha tegni ka pon na ka leng jonga ngap spin snow ya kita ki mat ba pin prakhat am jidon ka kam ka basuk lada hanga simak nong thabut lada ya phi selang bat kan thairu kam tan ka basuk haki por ki bra da spin be yangi ta ka buram lapin thaba yangi pan thame yangi ta ki jing bam jing ti taka pisa haka ba khadu ka ega ba ngeng yo i ki ba dai hop pen poi sangi kim poi shu hak la ka le na kining no mi khamat jongi la ong ba ngila da phet ya ki is ngau ram is ngau diao kum kinong ai bot kinong krisyan ki bala pen sitam mat bat man sem are ka ega ba so si sa stang arsnem sek election how arsnem arjal apopra ka ega bang yo i kilas dang ban pushara ya ki ai ki bang yo i saudong hari tangka wai ka banga kwa ban putkan mau ya phiki pai pa lada ka foundation lagi sinaying lada kampiang ka foundation ban su airong ya ka kanro kamdon jing mentoy lane lada ngau pa na simram na bang lani nang no habang simram nga hapan pankit haki khon ki ti ki jongi lada ngau pa ngan yap no tang siteng por karam ka babun kabaladon ki khon la ngau pa ngan lai no mano ban kit ikata karam kare ka kamram jong ki khon ki ti ki jonga naga daw la ban don ki jing pen bai ki babon rukom yanga ya phi hakini ki arsnam kan mau ki pai ba ki bai ki jonga ka shong hangi ban prakhat niron ki khmat niron ki ka jing mo jing prakhat ka jabing ban prakhat naga daw hakini ka por ngar pa da ka sonit ki khmat jong phi naga leng jong ki party ka yanga ka nongrem ba ngin ya lam ya ka jala sya ka jing khot ki jing suba dan ki bong hak politics habe trilang beruksud nagaleng jongi am beruksud tangina metrilang ngene metrilang la kalong kumno ro ni ha bane trilang pat kajing bahaga ba mi no blai ka shong api ban prakhat ban mudor ek tak ek baro nagaleng jong ngam don sibun ki ten ban kan ngane ka por komol ong ngan ai khambun ka por ka bakloy ka blai loy ik kong ai ban pen prisai apre jongi bai bai ro nagaleng jonga ngai khublai api baro ko ki pai ba lai suk nang ne ublain ka khulang ni baro Kulai sibon.